Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Madanrting ka aku boleh pi baru hakerteng ke batang tam jong try skris penim jingi bakum juru ke pedang sobhai pi syakani ka online service ke baningkong jong Jingiaseng Khynnah ti ngimla klem pan pau jus ngo yo boleh balan rangkat lembat ngi kum Jingiaseng Khynnah hooj kum Khynnah ngila du nong chibon namar ba ngimla shu ban kiu ke yeng ke bokhuj bakantang jong boleh henry aingu pat ula play pat ngi kani kalat hakani ke step ke bamenta bengin yo pat ban pelong ya kani ke jing syakri lengba ke YouTube channel lani kita ke bengi ongka online platform ti kenapa kan muslim kapor ngan pensengau ya ki program ki ban pendep hakani ke step ke bamenta ngin yo ka jing ruai ke ban rus pasau hadian kita ngin yo ka Bible recitation na ki arngut ki hun hep ke barit jong Jingiaseng Khynnah kata na i bami kerku kharkngor bat na i dami pentengen sucang hadian kata pat man penduai de Mr. Rilan Starswear bat ngin yo atli ke special number kawai na i bakmen shisha kharkungor bat na i ruwal khongsdam bat inong kren hakani ke step ke bamenta inde i pro pastor Eric Nongrum tingi pedang subhai pi pro pastor bela dan kat lembat ngi hakani ke step ke bamenta bat ngi kermen ba ke ke bapin sam hangi kum khon hep ke berit kan long ke jing kerku yangi bat ding ta ngin yo ke jing ruai ke ban rius pa nyo bat ke jing kerku penwai na i pro pastor Eric Nongrum ti shwa bin nya prang tungin pa shu blai ke jing duai ko pa jingi ba habneng try hene ke step ke bamenta try ni one dem ke slajat bokhui bakam tang ke jomi try ko mi Jingiaseng Khynnah try ngi yo try pelong kini jing syakri try lembak ke YouTube channel try to mena don rakat lembat ngi try kini ke step ke bam ta try kham tam try mi khon hep ki brit try ila don ke jing benyau try ke jing blau na bar try la bun banai try ngi yo ban kiu ki yem bokhui bang tang jomi try ban rwai ya roi ke kerteng ke jomi try henry try kurku bai kini ke step ke bam ta try bang yo pa kini ke benta try ben yo man pelong ke jing syakri try men kurku ki nong benta baro try kham tam try nam tau syakri jomi try pro pastor Erikson Nongrum try ban sasami ko khubor pedeng jungi try ai ba ke ibon sasam try kalong ke jingkir khu nam ta jungi khon hep ki barit try ki biyo sngo bat ki binang i lamba ke ni ke YouTube channel try to shimi ko brom shimi try to menon ka lembat ni bat ki program dang sa ke ni sni baro sni try na bai ki ne borong apan ka kerteng ke bathang tam jong try skurs prim jingi bana Nazareth narum ta du ala taru amen ti kini ka program ta shabin yo ka Bible recitation na i bami kerku kharkngor bat na i dami pentengan sucang nginya snok lang habing nyerwai jingwai ke ba nriu spa saw ke jingwai ke ba nriu spa saw yaro pi ki Khynnah baro yu jisu ba e yaro pi ki Khynnah baro yu jisu ba e Yaro, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Yaro, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Tunggu, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Tunggu, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Tui, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Tui, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Buram, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Buram, piki Khynnah baro yu jisu ubain. Manpuli naga jingwai sngosun eilen nong kabala dekat ba aru kalong naki jingsun eutra bo shim ba la bam du yangi na ba ki jingsun ejong u kimdu kita ujuk kalenong kabasan kedekat kaba
kad khot ka ba phau ha ka nam sneu on pelat ya me na ka jingyam bat ha ka thma na ka bor jong ka walam ka kitab Isaiah ka lenong ka ba khat we kad khot ka ba khanda kin ampen mensal lam ne penjat ya ha ulum ba kentang jonga baro namarka perthai kandam da ka jing tep ya utra kumba ki kitab len ya kedurya tung ini doi ko khpa jingi bhamneng kalong ba khoi ka kateng jongme wan ka hima ka jongme kalong ka mon ka jongme ha khando kum juru habneng ko pa ning kong e ngi wan ban aingo eme na mar ka jing et ka jongme yangi kum ki khna ngi song thu ken pa ba ka jing em ka jongi kum ki khna ngim long kum ni kum ngi long man ta lam na dei ka jing et ka jongme kul khu ru ken try he ne ka jing poli ka bing yo sngo na khtin ka jongme ani song thu ru ken pa ba ka khtin ka jongme ka long ka badon bor tam bat ka ba kor do tam ha ka jing em ka jongi ngai khuble bing yo ni ka lan ba kum ni ka por ka bing shakri ling ba ka ni ka YouTube channel jong ka Jingiaseng Khynnah ai ngo yangi namar ba mela rime sumar yangi but ngadwai ru ken pa ni ka program ka menta kan long ken ka ba songkhya ba ka long ken pa na ka benta ka buram ka jome ngadwai na menta ka ni ka jing em ka jongi kum ki khna but kum jo ru bangi kum ki hemman but kum ki kemi ki khpa ngila ban hi kai yaki para ki jongi yaki khon bakin yal ya ha kelinti ka badai kan kum kamon ka jome but kham tam e bangin la ban hi kai yaki para ki jongi but ki khon ki jongi bakin puli ya khtin ka jome but bandwai ka jing em ka jongki da mangi kum ki hemman but ngi kum ki kemi ki khpa ngim la ban hi kai ki khon ka long ken try bangi ngim shim la ko ngo ya khtin ka jome ko pa mani sin e yangi man ai bor yangi kum ki hemman but kum ki kemi ki khpa bangin la bangin hi kai ki khon bagi para hakum ka badai banyalam shame ka jing em ka jong ki khublei shibon ken pa yani ka jing kani ka por ka bamenta but kar khuru tren try jisu ya ani ka jing kren bang yo sngo akani ka por bamenta but ke baro ka bang yo sngo ai bangin la ban pendon kam ya ka jing em ka jong iman la ka singi bangi sung tho ba ka jing em ka jong i menta try jisu ngimla try jisu bangin ye yeng scam ko tangkum ki khna ru bangi tip ba ka jing im ka jongi kampat biang yangi try bangin nget nama ba ka bible ka pen ken mau yangi ba soitan ru nget ndai badon kam yangi kum ki khna bat baro hi bangin ai kita ki don't note ki men same ki jongi shame kur khui ni ka por ba ka jing im ka jongi ka por badang sa ngadwai bang apan ka teng jong jisu christ nong panem jongi amen tengi ai khuble nam ta kini ki khon hep ki baret ki bala pen sngo pedeng jungi ya ka jing pule na khtien ka jong blei to ble nang khu ye phi ba kumjur ya Mr. Rilan Stars Wear ila bo ik jing duai hakani ka step ka pamta te hakani ka po kamta shwa bing yo ik jing kren na I pro pastor Mr. Erickson nang room ngin yo sngo shwa ya ki atli ki special number ka we na I ba kmen shisha kharkungor but na ruwel khongsdam andala dep ban ruai kini ki khon hep gebret nga karpat ya pro pastor Erickson nang room in snobha ban shim ya ka benta God will make a way.
from melting miles. If you've been hearing the same old voice tell the same old lies, if you're trying to fill the same old hole inside, there's a better life, there's a better life. You've got pain, he's a pain taker. You feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaker savior. You've got chains, he's a chain breaker. We've all searched for the light of day in the dead of night. We've all found ourselves worn out for the same old fight. We've all run to things we know just ain't right. There's a better life, there's a better life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking savior. You've got chains, he's a chain breaker. If you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify. If you believe it, you receive it, you can feel it, somebody testify, testify. You got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking savior. You've got chains, he's a chain breaker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking savior. You've got chains, he's a chain breaker. Ichaman ibayalam ya kani ka Jingiaseng Khynnah kiwei pat ki khot jong ka Jingiaseng Khynnah bade phi baro ki ba pet bat ki ba ngap ya kani ka online service ha kani ka por ka ba menta ngai khublei phi baro ha ka kerteng ka ba thyang tam unong pen em jong yu Jesus Christ ka bening kong ngamla khlem da pen pau ka jing sngongu ya ublei ubalak penla ya nga bangan yeng ha kani ka por ka ba menta ban sam ya ka khtin ka jong ublei bat ngai khublei ru ya ka Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Presbyterian Madanrting ka bala ailat yang ban yengkum ni bala ai benta yang ban sam ya ka khtin ka jong ublei te shwa bangan ya chaprang tungen ye let lang ha ublei ka jing duai kaburam ba ka jingu ngi ai sheme ko pa bi ning kong namar ka gospel u Jisu ngi ai nguru ko pa bi nam ta kani ka por ya ka bangi yo bandon ha kani ka ying ka bakantang ka jong me ko pa bi kham tam ya ka bangin yo ban sam ya kani ka khtin ka jong me ko pa bi ka balong ka khtin ka ba em ka balong ka bor nam ta jong ilang iwei pe iwei ko pa bi yarap yang i ha kani ka por ka ba menta ko pa bi khnang bangin la ban yo mat ya ka jing kur khublei ka jong me leng ba kani ka khtin ka ba em ka jong me ko pa bi yarap ko
pa bi ya ki download ki jongi plate ya ki download ki jongi kenang bangin nang la atrai bi ban yo mat ya kata ka khubor ko pa bi ka ba biang por ha ki download ki jingmut jing perkhat ki jongi ko pa bi ya rap ko pa bi ngada duai ngada boti ko pa bi ya ka por ka basa ang kti ka mon ka hok ka jongmi ngada duai ha ka kerteng uji sungapan amen tika khubor ya ka banga kwa ban ai ha ka ni ka por ka ba menta ngalasim na ka gospel ka jong uyonis kalenong ka ban riu ka khot ka ban ningkong ter ka gospel ka jong uyonis kalenong ka ban riu ka khot ka ban ningkong ter ka dei ka jingya thu khana syapang ka we ka long kemi ka ba dang pensong jingbam ya we kun ubalong ukna Bat habal apen song jingbam kumta uta ukna ula shimya uta jingbam bat ni ukna ula lech shaulum bat ngan ongai phi ba halor uta ulum udon we briu ubayalap bat shibun kibriu kedon hakata kajaka bat hadien kumta uni ubriu ubalayalap hadien ka jingyalap ka jong uni ubri ubayalap upha ya ki syakri ki jong ban let wat jingbam bat kita ki syakri ki jong kilay let ban let wat jingbam kumta bat onda kilalap ya uni ukna ubasong ya ki jingbam bat ki yoi ya uni ukna ba udon santli ki kpu bat artli ki dok kha ot kade ka jing tu khana syapang ka ba besai ya ki san hajar ngut ki breu haba ki lada penpet uni ubreu bayalap udai uji sukris bat kini ki syakri ki jong uji sukris ki de ki senran ki jong uji sukris haba kini ki senran ki let hau tau kena ki yo iya kita ki santili ki kepu bat ki artili ki dokha lawan rai usha uji sukris bat uji sukris ulapan ya kita ki santili ki kepu bat ki artili ki dokha uni ukhna klem ka jing knyum klem ka jing artatin klem ka jing perkhat khendiat ru ai ya kita ki santili ki kepu bat ki artili ki dokha ha uji sukris ka khubor ka baningkong ha kani ka por ka bamenta ya ka banganga kwa ban ai phi ka longba phi ha ba uni ukhna wan shakhmat ujisu klem ka jingkren khendiat ru ai ya kita ki jingbam ha ujisu kris ka khubor ka baningkong ka longba uni ukhna udon ya ka mensim ban ai uni ukhna udon ya ka mensim ban ai klem ka jing keren khendiat klem ka jing perkhat khendiat ndre udon ya kata ka mensim ban ai kita kisan teli ki kepu bat ar ki dok ha uji sukris kata ka khubor ka baningkong bat kalong kum ka jing khot yang bat yang ngilang baro bangiru ngindon ya ka mensim ban ai kat nungut na pedeng jongi ki badon ya ka mensim ban ai ki badon ya ka mensim ban ai kata ka khubor ka baningkong yang bat yang ngilang baro bangi de bandon ya ka mensim ban ai udon we ubriu uni ubriu hadin ba ulawai jing trei komta ulalet syakawai ka pak baca khnang ban yo ban syong thaj ulalet syakata ka pak komta bat chua ba unlet chata uthit ya ka wei ka sha bat u biskit dan santli biskit hakta jingbam bat komta ulalet ban pet ya kata ka jaka syong hang ta hapak jarang khat ba umdan jaka syong syu hakata ka pak ba ulek mnu yo iya ka wei ka jaka syong hang tai bat ha kata ka jaka syong don wei ubriu uba syong hang ta tu lara ya kata ka sya bat ulara ya tau jingbam badan santli ulakut jingmut ban syong hang ta tu ulalet hang ta bat ula syong ula bu ya ka sya ula bu yu jingbam bat ula syong bala bu ya ka tu ka tiar katar ka jong u bat ula syong gomta bat hadien gomta uladi ya kasya bat ulabam ya jingbam uwei ulabam kumta tu briu ubasyong hajan jong ule kumnu ushim ya tu jingbam bat ubam ya tu jingbam
Bar habau bam kumta urki bat usmail yau tu ubriu badai utrai jingbam. Uni utrai jingbam ula lengok kumno ni ushim yau jingbam ujonga. Te ukut jingmut banum ongai ula shushim yau tu jingbam ula shuring shaladehi kumta. Te uni ubriu ula shimbiang ya katu kasya bat ula di ya katu kasya. Bat hadim tau shimbiang itu biskit ula bam yau tu biskit. Bat hadin kumta shipang utu briu basyong hajan upen jerong ya kakti ke jong u bat ushim biang ya utu biskit ujong tu briu bat ubam bat ukta bat urki biang bat usmail biang ya utu briu tu tu briu la lingok ba balai ni briu ushim ya jungbam jonga klem da itu klem da tip ushim ya jungbam jonga ulas ngaudam ulas ngau bitar kumta. Ti hanrei dai namar ba udai ubriu baba ukut jingmut hi banum ongai ai usu berngem ha ka donut ka jong u baunik ubriu unong tu biskit ha ka donut ka jong u usu ong kumta. Ti ula shim itu jingbam labu sa so we jingbam. Bar hadin kumta uni we ubriu bas syong hajan ladai ka pori uban letnyo ula yeng ba shim ya katiar katar ka jong u parchua ba unlet ule kumnu ushim biang ya utu ubiskit wei ukedia marsteng bat ubu ya haka plastik bat ubam chala di steng bat urki ong tata bye bye uni ula domba uni utrai jingbam la domba bat hadin kumta ula dom ula bitar kumta ula ong ba hingna nganam kerennya me te kumta hadin spang ubiskit don steng Bad uni ubriu lapet ya ka baji ka jong u. Ladai ka pori u ban letnyo. Uyeng na ka jaka syong. Bad haba uyeng na ka jaka syong gumta. Ushim ya ka ter katar ka jong u ban letnyo. Bad hamar ba umut ban shim ya ka bag ka jong u. Yo i ya ubiskit u jong u. Yo i ya ubiskit u jong u. Pi haba uni ubriu. U komplain ya utu we briu. U ong ba utu biskit. U shim ya utu biskit u jonga. Henry haka jing sisa. Utu u briu. U ai ya u biskit u jong u. U ai ya u biskit u jong u. U share lang ya u biskit u jong u ya u jingbam u jong u. Uni u briu u don ya ka mensim ban ai. Bat kalong kum ka jingkot yang abat yang ngilang baro. Bangiru ngin don ya ka mensim ban ai kumbau ni ukna ura sandli ki kpu bat artili ki dok kha shau Jesus Christ klem ka jing artatin klem ka jing keren khendiat ru u ai shau Jesus Christ u don ya ka mensim ban ai te kalong kum ka jing khot yang abat yang ngilang baro bangiru ngin don ya ka mensim ban ai ladang empat ai ladang empat don ya kata kamen simban ai hang no ngin don no nado kani ka kelimat ya kata kamen sim ban ai don we parlok ujonga uni parlok jonga udai u Hindu menswa te menta uladai u Kristan te haba uladai Kristan menta u yo jingkur khu ba uyo shibun ke jingkerku uyo sut nang ni uyo sut nang tai uyo sakiwe gitar nanu uyo shibun ba ke jingkerku usngau ba uyo shibun ba ke jingkerku akapor ba ulong Kristan andre onda ula pet pat ya kawe ka ktin ka jong blay kabala pensyong nong rim nakikam ki apostol kalenong ka ba arpo karkhot ka ba lai pusan uyo iya ka kentin ka ba ong kamsuk ban ai ban ya kabayo dam kabut ka start ka jong u namar ba u shuyo bet ya kata ka jingkerku u klem ai ndai ka tin ka jong blay ka ong ba khamsuk ban ai ban ya kabayo tenado kata ka klimat kadon ka conviction ha ka donut ka jong u bakalong kum ka jingkren ya ka donut ka jong u ba udai ban ai nado ka tu ka klimat tenado ka tu ka klimat ulas dang ban ai sya ka kam ka jong blay ulas dang ban ai ya ki baduk ki basuk
Tikum ta kalong kum ka jingkot yang abat yang ngilang baro bangiru ngidei bandon ya ka mensim ban ai. Kata kade ka kubor ka baningkong bangidei bandon ya ka mensim ban ai. Ka kubor ka baan kalong ba haba uni ukna u lecha u Jesu Kris ura ya ki santeli ki kepu bat arteli ki dokha. Uklem ai da kapisa da kaba don. Uklem ai da katiar katar da kaba don. Henrei u ai da kini ki jingbam kiba udon. U ai da ki jingbam da ki santeli ki kepu bat arteli ki dokha kiba udon. Bat kata kalong ba uni ukna u ai da ka kaba ula ban ai. Da ka ba udon ban ai. Ba kalong kum ka jingkot yang bat yang hilang baro. Ka jing ai ka jong bat ka jong pi. Kala bandai ka jing ai ka ba kumnuru. Ngidei ban ai pat. Ngidei ban ai pat. Kala bandai ka jing ai da ka bormet ka jong pi. Kala bandai ka jing ai ka ba da ka jing seneng jing krau ka jong pi. Kala bandai ka jing ai da ka jing ai ka jong pi. Kala bandai ka jing ai ka ba pipi syurki you smile yaki way ban pen kemen yaki. Kala bandai ka jing ai ka ba kumnuru. Manakani akapor ba i dapsnem ime jonga sisnem por baklat. I para arkmi jonga i ong ye ime i jonga i ong mehe ngate ngamdon pisa ban ai api ban penlut ya ka bedai ba kani ka khawai ka dawai hendrei ke ka banga ngala ban ai ka dei ka bormet ka jonga ke ka banga ngala ban ai ka dei ka bormet ka jonga tikum ta ngiru ngila ban ai da ka bormet ka jongi ladang ingim don pisa ladang ingim don gitar ngila ban ai ngila ban yarap da ka bormet ka jongi u Petrus bot u Yohanes haba ulet syaka temple kiki let syaka temple kamta kiyo ya way ubadko hangta haba udko kumta ukrong harta rengkat bat kabul ka jong uta ubadko uni u Petrus bot u Yohanes kialet bat ki ong rupa bat ka kesiar ngamdon kabangadon nga ay hami haka kerteng u Jesu Kris to yeng bat to yan kata ka di ka jing duai kaba u Petrus bot u Yohanes kialet kata ka di ka jing ai jongki ka jing ai jong ka jing duai tengiru ngidei ban don yang taka mensimban ai leng ba ka jing duai ru kampe lada dei ka nuru henrengi don kampat ban ai lada dei ka jing duai ne lada dei ka bormet ka jongi lada dei ka jing ai ka jongi ngidon kam ban ai da ka bormet ka jongi da ka ke ba ngila ban ai kata ka di ka kubor ka maningkong yang abat yang ngilang baro bangidon kam ban ai da ka ke ba ngila ban ai akan di ka por ka ba menta akan mau ka por bangadang late college por bangadang late college udon uwe usinia udang wan nang tei bahe briu barang ba briu tinga ngayat nang ni habanga ngayat kumta ngayat ngakren ong baba ngarkir tang ong baba uklem keren yang ngakendit ade uklem keren yang ngakendit kumta hadin lai ngosi nga kendu biang uni usinia ujonga ngaperkat ngong ngan keren ne nai ngala perkat kumta ka sulong la kalong ka supoi la kapoi hang tu ngala sukren la ka keren ngasu ong bet baba nga smile artat uklem keren hi nga te hadin kumtu hi nyo prasngi de namar balamlin yang ban keren te nga kundu yu nga keren ken yu ngong baba ngarki artat baba tu sedang banle da khmat yang agom ni sedang banle da khmat yang agom ta te hadin lai songsi nga kundu biang ong biang baba sedang banle yang ada kti gum ni ti hadu mentangi ya de si parlok ba
tang da katu ka jing ai ka jonga ka jing ong ka jonga baba bat ka jing rkhi ka jonga i kapen kemen kapen sngau tenat ya i bahadu mentang kapen long ya i ba in sngau tenat yanga kata ka di ka jing ai ka banganga ai ya i tang da ka jing rkhi bat tang da ka jing smile ka jonga ka banganga ai tukum ta ken kalong kum ka jing khot yanga bat yang ngilang baro ba ka de ka la bande ka jing ai ka ba kumno ru ngida bandai ban ai da ka bormet ka jongi da ka jing ai ka jongi ka bangi di ban ai da ka bangi syurhi yano da ka bangi le kumno ru henrengi don kampat ban ai kata ka de ka kubor ka ba ar ka kubor ka balai bat ka ba khaddu aga ni ka por ka ba menta kalong ba haba uni ukhna ura ya kisan teli ki kepu bat arteli ki dokha u Jesu Kris. Haba ura amta u ai ya kita ki jingbam ha u Jesu Kris. U klembu re arteli haladi. U klembu ya ladi lai sauteli u ongan bam ya ladi ehem. Henrei ke ka ba uni u khna ule u ai lut ya u Jesu Kris ya uni u jingbam. Ke ka ba ule kalong ba uni ukhna uai kababha na kababhatam kata di ka khubor kabalai bat kabakhadu uni ukhna uai shau Jesu Kris kababha na kababhatam pat kalong kum ka jingkhot yang bat yang ilang baro bangin don ya ka mensim ban ai habangi ai ya nore ya ngin ai kababha na kababhatam khamtam ban ai na kabanta ka buram ka jong ublei habau abel bat ukan ulet hakmat ublei ukan ula ai kita kiso hakmat ublei u abel ula ai da kata lang brot hakmat ublei ndai ke ka ba ukan u ai ba u ai da kita ki balatam kentat hakmat ublei hendrei uni u abel pat u ai da usok nengkong ujong u ai ka babhana ka babhatam tikum tangi sngau thu bau abel ujit da ka babha u ai shau blei re u kan pat u ai da ka ka balatam kan tan bat u blei sngau bha ya u kan re u blei sngau bha ya u abel tikum ta ladangi ai da ka batam kan tat ya u blei la ne ya no kikim sngau bha ngi khamtam u blei ru unnum sngau bha yanga bat ya phi tika dei ka rukom ba ka dei yang abat yang hilang baro bangi day ban ai kababha na kababhatam ladangi ai jing ai ya no bat khamtam na kabenta kaburam ka jong blei ngamti pikan mau ne ya kani ka we ka kanthei ka bano tang ardamli nga ong tang adamli henrei u Jesu ong ba ka jingno ka jongka kalong ka banadu ka donut ka jingo ka jongka kalong ka babha na ka babhatam balai dei namar baka ailut ka don tang ardamli henrei ka ailut ka babha na ka babhatam kata kalong ka jingkhot yang abat yang ngilang baro habangi ai no ngi ai khamtam ya ka buram ka jongblei ngin ai ka babha na ka babhatam ngaken mau hakapor ba arhajar khatsau lani arhajar khatsan kadon ka we ka jingiaseng ka bahanong pendeng uni usketri u jong katu ka IEM ka Jingiaseng IEM usyet penbena baitman balong Jingiaseng bakadon ka we udon we missionary ubadon kam ya ka we ka cycle ka ba arpulai hajar don kam ya ka we ka cycle ka ba arpulai ka ba henru pulai hajar don kam kumta bat uyai penbena bet man la kaport ba kidon ki envelope ki jong pi hanto aja ka syong lada pi don ka men simban ai kat no pila ban ai tu syai penbena bi kumta hadin ba lade kapor bala lum no ya kita ki envelope la plate ya kata ka envelope don ki ba ai sanspa tangka ai ngui ublei don ki ba ai syajar bat ai ngui ublei don ru ki ba ai sanajar bat hadin ba ondal apet ya ka we ka envelope lapet ya kata ka envelope ha kata ka envelope don reu pulai hajar tik kat kum ka dor jong kata cycle
Kata ka kamba ka jong blay, bar ka kamba ru jong u laneka unong ai laneka nong ai, ka ba ai ya kata ka jing ai, ka ba bha na ka ba bhatam na ka banta ka burom ka jong blay. Tikum taken kalong kum ka jing khot yang abat yang ilang baro, bangin don ya ka men simban ai, habang ngingi ai, ngin ai bet na ka ba bha, na ka ba bhatam, na ka banta ka burom ka jong blay kham tam ban ai yala ka donut ka jonga bat ka jong pi. Haka Old Testament lada yo ya ka jingmap na ka pop ki brew ki para banget ken habban ot ya ki blang ken habban ot ya ki masi ban jao ki snam ban yo map ya ki pop. Hendai lada pej pat syaka New Testament poi pat syadu syaka por ba ublei ula it kata-kata ya ka perthei kat ba ula ai. Ula ai ti yala ukun blak hamarwe ban syayap halor ka ding pnanam taki pop ki jonga bat ki jong pi. Pej ublei ukpanjungi ubah meneng ru uai ka babhana ka babhatam. Ya kaban pen misnam ya uji sukris na kabentaban yo map ya ki pop ki jonga bat ki jongi lang baro. Kata kadika kubor hakani ka por ka bamenta bangi ngidon kam ban ai ka babha na ka babhatam kham tam ban ai ya ki donut ki jongi iwei pa iwei sha uble kham tam ban ai yala ka jing im na ka benta ka buram ka jong uble. Dede namar kata kadang ngidon kamban ai. Ka kubor ka baningkong. Kalong bangi day bandon ya ka mensim ka ban ai. Ka kubor ka baar. Kalong bangi day barlada day kanu ka jing ai ru ka biang bet. Lada day da ka bormet ka jong pi. Lada day da ka jing duai ka jong pi. Lada day da ka jing ai ka jong pi. Lada day da kumno ru. Gide bandon ya ka mensim ban ai. Ban ai da kita. Ka kubor ka balai bar ka bakhadu kalong bahabangi ngin ai ka babha na ka babhatam na ka benta ka buram ka jong blay nga syukwa ban penkut ya kani ka jing thu khana ka jonga na ka de ka wei ka jing thu khana ba ka don ka wei ka shopping mall kidon ki briu shibun bha kata ka shopping mall ka ka Christian shopping mall ba habar kata ka shopping mall don da ka ding phna ka ba he bha bar hadin kumta ki briu kidang yadi yathit hangta bat jar khat ba kiwan kini kile no ba ki suloi ki jongki bat ki siat dam sejrong kisiat kumta bat ki briu baro kata ka shopping mall kilaya demlut baro kita kilaya wan ki de kileno ki ba persya ya uji sukris bat hadin kumta kile kumno ki pha yang lain bat ki shim ya katu gading phna na sabar bat ki bu hamadan bat ki pha yang lain ya ki briu hang tu ki pha ya ki ba ban yu ya ka ni ka ding phna ban yu ya ka ding phna lada num yu ya ka ding phna syasiat kumta te kita ki bri ki bayang lain ta don ki bayu don ki bum yu syasiat don ki ba yu syasiat don ki bum yu la pelat kumta te jarang khat don sa iwe ka de ka pali so iwe ikhna ka de ka pali so iwe ikhna ba inwan ita ilawan ta khmat onda ilawan ta khmat isu dem khosiu bat haba idem ya kata ka khosiu ikudup ya kata ka ding phna iong all is well with my soul all is well with my soul tam riu ukuli na kabmet jong uni ukhna kei ka bangi yo ka jing kai ka long ba uni ukhna unut ban ai
wat ialah ka jing im ka jong u na ka benta u blay u khpa jong yu bam neng na ka benta u nong pen im jong yu Jesu Kris manga bat mapi ke ke bangi ngilang ban ai na ka benta u Kris kade ka kubor hakane ka por ka ba menta yang ngilang baro ka ba daipor ngai kublay hakane ka por ka ba menta bat ublay un yarap yang ngilang baro leng bagani ka kubor ka ba kendiat hublay na ka benta ka buram ka jongu amen tungin nilay lang hublay ka jing duway ka buram ba ka jingu ngi ay syami ko pa biye ya ka ni ka por ka ba menta ya ka ba usyakri u jong me ulabet ya ka ketin ka ba im ka jong me ko pa biye ya rap ko pa biye kenang bakan long ka boram ta ka jing im ka jonga ba ka jongi lang baro ko pa biye isen elem yang ko pa biye kenang bangangan nang la atrai biye ban sam ya ka ketin ka ba im ka jong me isen lem ko pa bi ya kiba ngap ya kaktin ke jong nei kenang bakinang terang kenang bang ko pa bi ban ngap ya kaktin ke jong blay ya rap ko pa bi yang ngilang baro akan ni kapor ka mamenta ngada duai ngada buti ko pa bi ya kapor ka basa kakti ka mon ka hak ke jong mi ngada duai ha ka kerteng uji sungapan amen. Kubli shibon Pro Pastor Erikson nong rum ibala pasngo yangi ya ketu jingkren tu ble nong kerku ya pi lam ki yang kisem jung pi nong ai ki nong ai pi kemet kapat bakoj bakia bat pinang la man sakri kam hai ka kurteng jung u kat ba udang ibet ban bu ipi ka nik sla jung ka nik perthei teknik ka por ngin ya panwan u gedi jing sakri jungi ngin ya rawai lang dag jing rawai ka ba nriu spa nyo jing rawai ka ba nriu spa nyo bat adin ka nik jing rawai nga kapat ya inong kren ha ka nik step ka bamta I Pro Pastor Erikson nong rum ban pelai pat jingi da ke jing kurku penwai ke jing ruai ke ban rius pa nyo ublei uthau ki simbaro bat teu bharong blajit halaga ktin ki ya yaro ublei ulong jing e ublei u e tungin yaro ublei u e yanga lada u e ki simbarit ublei u e yanga Thao ki sembaro blateu blarong blaje malakak tin ki yayaro ublay ulong jingi ublay u itongin yaro ublay u ityanga nada u iki sembarit ublay u ityanga Wei isim yin in ha klem ka jing te pipa iki sim red ban yaram ublay u idyanga ublay u itongin yaro ublay u idyanga nada u iki sim barit ublay u idyanga Lay u teu lili uta gajing badur cisha Iki teu pula pasa ublay u idyanga ublay u itungin yaro ublay u idyanga nada u iki simbare ublay u idyanga Long ki sentiu jong utrai ban pen il bilari Minten shan kum ki klor perna ublay u idyanga ublay u itongin yaro ublay u idyanga nada u iki sembaret ublay u idyanga Hakabawai no tu ai ba kajing ai ka badab yang nong penim jong yu Jesus Christ kajing e ba kajong blay khpa kajing slok abathang kajing penchat bor mensim bekhut ai kinilai kin syong sa rangkat bat ngi iwei pe iwei ki bas ngap ya kane ka khubor kane ka por ka bamenta
Badru baga Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Presbyterian Madanrting. Badru ki reunget ki badem bat ki badmane yami. Nado mentah bat syado ki arta babam jukudru. Amen.